di suka ban pentip akan po nam da jikit lam jongki pai bak no song snong jong jela ka joni hadin kum bakat tu kanipo ka ba nakalian jong ka sarkar nakalian jong BCL ka ba ngi hapan bat sisu yap le ka load shedding ka ba poi kum ba sau kenta sisi de ka bang sobha bat pentip mentar jamit hadin ba parok kilat kenting lai pesang umno ban penlait no ya kan ka load shedding dengan kuat penting happy mengilarai ba nadu sibit sitermit ngin lift no lani kanung don su load shedding apo ka jela me ka ja juni par wei bat kata kade hadin ba artli kini unit jongka misel niladep paniper nangta ka wake unit ka ba nakalian joka OTPC ka ba hadini ki kendet tayo kadu de nakalian jongki kita la restore yang dekala supply power support kajela kajuni de nakadau isim rai ba menta nadu sibet sitemit kan bersu kami kalau siding hapar koi kajela ni kaya den re kawai ka bang dei pesutu la se ki pai ba namapi ke sektor kabu don pat teng ki ba nakadau jom ka jing snew ki kelab long transformer dan kelab belong ka transmission line kelab belong ka distribution line ya kita pada kita kiba ka problem ka syadmi ina ko sapor kelab belong ba kelon ding kelab belong bawan ka area ka erit ya kata ngim ya kere tem lagi persiang ni kat bala ba nang ni syakmat ko nabi ya bangin repair ploy kat bala nang baki pai ba jong jela jomi kin sup kin sain ha ka bede bat ka jing supply jomi ya kaneka boarding ha kilong yeng kilong set maro te ngasngo bang ade ban ai burong ka bakrau i ki pai ba nang sosnong da ka bakia sha sitom lang bat ni ka corporation of Broadway ka jing persiang ka jomi ni sutu i ka jing ka baki lu ni sutu i ka jing ka baki ki ut kinam ngayo rebun di football bapli nak leng sodong balong ba pi complain ke jing ya kan ke load shedding trai ko mo pi nadu sibit sitem bet kan ke load shedding ngin lift no kanang ban besuk design ya ki pai ba no sos no jo ke jela jong ba ko bai kata ka di ka bang akwa ban tik leng ba jong ki media bat pin tip lem saki pai ba no sos no jo ke jela